Ka Southwest Garo Hills ha ka ni ka kenti kala ka distrik ha ka ba ka Eriong Remal ka mait napang. Kani ka Eriong kala Pynjulor arp huwei tili ki Shillong na do ki yeng brio ki surok bat ki mar ki mata Peit ba kum ki pos elektrik. Ki Shillong ki bala sya Pynjulor ki long rong sang song ma chondon para dalbot para pura singa bat beta sing kong para balal gre chigit chagre jalwa para lower damal gre b chengjora abise lagre balnangre gonglangre bat kabolangre ki BDO ha ki blok ha kani ke distrik kila trei borba ban yarap e ki breu ki balangat ha ki jing e balawan uslap bat ki Eriong bon ki ding ki langat ha ki babon ki surok ha kani ke distrik ya ka jing Pynjulor jang ka bor Mariang Remal ki office sarkar ba pher ki dang lum jing tip batikna ban pha sha ka sarkar ban ai ki jing yarap sha ki breu ki balangat ha ki apot na ka jing wan kani ke Eriong bat ulap ba ha ki ne ki arsingi balala